Behdieñkhlam, Riangkoke, the Khasi Hills Autonomous District Council, ka pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingkhlad noh jong i Bah Ri Augustine Lyngdoh. Bad ka la sngewdei ruh ban buh ïa ka jingthoh sah kynmaw ïa ka jingduh noh sa ïa uwei na u mihkhmat barim jong ka ri. Ka ïing ka phah ruh ïa ka jingkyrpad sngewlem sha ki khun ki kti bad sha baroh ba ha ïing ha sem kiba la ïakynduh ïa kane ka jingjia. I Bah Ri Augustine Lyngdoh i la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka 5 tarik u Nohprah 2025. I la shah jied kum u nongmihkhmat sha ka Khasi Hills Autonomous District Council na ka 22 Nongstoiñ Sohiong constituency ha u snem 1994 haduh 1999. Ha kaba u la long ruh u executive member jong ka executive committee ha u snem 1993. U la shah jied ruh kum u MLA ha ka snem 1998 haduh 2003. Bad ruh kum u minister hapoh ka sorkar jylla. Kum u nongmihkhmat sha ka ïing bad sha ka Meghalaya State Assembly, u la noh synñiang shibun na ka bynta ka roi ka par bhangmiat jong ka council, ka constituency, ka district bad ka jylla hi baroh kawei. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat, un pynjngian ïa ka ïing ka sem. Ai ba ka mynsiem jong u kan ïoh ïa ka jingïakajia. Ïa ka copy jong ka kyrwoh yn phah sha ka ïing ba kynduh ïa kane ka jingjia kaba sngewsih bad sha ki nongpathai khubor. Deputy Chairman, nga dang kynmaw ïa ka khubor, nga ïa ka paw ka sngewlem, nga sngewsih ba ki ram ki ïing ki sngewlem. Ngi ram ki sha, ngi ba ka sngewlem, ngi ka ba ri Pastor Lyngdoh. Te ka pynlong ka dei shimet, ba ka por ba nga dei college, ka sien ma, nga sah ka jong kaba i Bah Kin ka kum u rangbah shnong. Ba ngi tip kum ka Bishop's Hall Local Committee. Ha ka dei function, ngi ïa kynduh bun ba ki kam, kam rangbah shnong, ki kam committee ba u long sha, u long ba u ba biang ha, u don ka sap, u don ka nam, ka dei ki kam shnong thaw. Bad ngi trei bun ki kam ba i, bad ngi trei shibun ki jingïarap na ka jinglong ngi la dei ko ka dong. Bad ka por ruh ka la kynmaw nga pyrshah ba te li lok sha briew ba i ka sport. Ngi dei tang ba i, ngi dei tip ruh. Ki rule, ki kyndon, ki kam sport, ki ba pher. Ma ka ma shong i ka long ba i da buh jingthoh ba, no? Ki dur ki da shan, sha hong ki sport event ki ba pher. Ha lo jini ka long ka jingbuh ka khraw jingbuh ka council. Jingbuh ïa ka constituency ka ba i ma, tymmen ïa ka i ngesel. Ma nga nga ka ki tu ba kurim, ki khun ki i. Te ha ka pon ka ni nga, jingbuh ki Ba ka parliament ka constituency ha ka sel shi sel ka ji ai ba ka constituency kan shong ka ha ye ba ka. To da to shi na ba ka ka shi ka condolence ïa ïa la ïa sa ja shi.